nomor kata bang seorang ipiba wat kita gibriu ki mo di nomor kerjaan di bedar dua parti ru mentang orang ipiba ini ki artatir nomor kemensim ki kerham baik kemensim bujang pra Kumle simpan dia pi bat-bat di kuat je kena kekiwan ni. Mentah kasih ngedang ni mairang kayeng jong we ni kertong banyak kun dekat macam MDC nakaseng Voice of the People Party. Kumle sibun bajon dia kejing dia suka jong pi kena kena keren. Jauh jam sekamar aku dia beli na sengobhaban kerpat. Pakai itu ya lede sopat ba bapak je kena kena keren jong saya kejing long kena kasnong pihak pisan. Kalau sibun ba evangelis kita pakai jingkli jong pi suka ben introduce nang kong lede ban itu sepi ki pat ba bapak ya kan ni channel kan ke por ke pemerintah kerteng jong kedai ba John Jeffrey Basemai lapun lakha yang akan ni kasnong mairang mission ba hadu menta ngarang dehi unong utrasnong bapura jong ni kasnong mairang mission lapan he pensan yang akan ni kasnong ngala pendap ya ka BA nang ni na Philip Singh College nang ta kakam ke bangatrei kadi kakam lajong nga ya jua trei kini kam kontrak kam khai pateng betuai kiwai pap kam Tip hi nak kerja keren kerja mau jintip sepang jengki kadang dari kasin ke badan kong bukti yakun di kena election. Maka dai Ngaku aman keli apa sedang bungun kong masih ke politik. Balik part PJ dia ke BPP. Balik PJ dia ke parti itu berlalu well established lah benar. PJ dia ke parti BPP ke bompat don kinong trei hatun fungsi hati senang. Balik part PJ. kadai ba evangelis ke bapi amati so penat kita ka keli jompi kan ni kasihan ke banding kau yang abangan judan bentah ke politik sampai judan bentah menurut nadu kita kisnam gi bang layot ya kala bangan tapi ke buat ke jong ter ha ka jinglong ka kena samla ka jingsan jo ka jingmu perkhat malah persyang ban pej ini ki seng sang pertegi babon jan memang ada samla uba dan ya ka mensiam ban ya train ka bentah ka jing bah jo ka cak ban reu ngala pej ini ki wei ki seng san perthai nga pej da ka jing kermen da ka jing syania ba ladang ai dan bentah begini ladangan ai ketika diang ya kini ki seng san perthai kena ban kentiu ya ka jinglong jingman jang de ka sinong jong ni jong ri ba ka jai beliau jong ni ya kini ki post nam ki belik no nganong ipi ngam ju ya dan bentah ba ka do ru ka seng san perthai ka daw hi ka long ndai namar bangam kwa kam dai namar ba ngam ma kam lesi tila benang ba kam dan geno ke jingyo lan ke jingadai ka daw ka ba kong san hi ka long ba ngam sim ye i begini ki seng san perthai iba dan bentah gini ki post nam ki bela sensyar ke jela ka jong ni ngam ye i bikin dan jingkerman lani kin yu kin dan ya ka kila ban dan ya ka jing i jingai na bata kalawai ka babha jo ka jaj ban yo ka jami te kala kani ka pen arta tien yang bat ka ek ba maki ki kren ngaju yos ngau haki campaign ki bapher lani wat haki manifesto jong kiru ki kren bat ya ka kam ka bakile pat kan ya ha ba ka baki kren supat ba te ngai ida ka basai ba ngila ban chuong dei bangi ka dok ti lani keno ni chuong ba ta ka basai ba kila thok ipat ba kila thok ipat ba ke ek ba maki ki kren bat ke ek ba maki ki le kam si me hap kam si me dei dot ka dei kata ka pelong yang ba nam ju kwa ban ni don benta namar kami i ba ling ba ju kini kila ban wan ra ka jingkala ni ni ke jela ka ba i jam ka dei namar kata ka da te balai bangajit ya ka Voice of the People Party nga la ju don kap be ba ardan nadu ki post nam di balai no nadu ka por ka ba iba ardan i la sedang ya ka tu ka clean politics campaign ila ya gitu ka clean politics campaign ila ya kendo ila ya long parlok ila ya jan bat i ngala i ru ya ki jing kai ki babon ki bai ba ardan ila hikai yang i ling ba ka jinglong jing em jing i ka mensim i jaj bandrio ka mensim lan la di na ka benta ka jaj bandrio na ka benta ka jing bah jang ki pat ba jika dikata ke ba la pelong yang aku musamla bangan sno ha kita ki nongrem di bai ba ardan ira jing kai ki post nam ki balek no te hadu kan ka klip mat ke ba ini ginong yang jing gilaseng ya ka Voice of the People Party ka pen kemen ya ka mensim janga ai i badai setang ling ba jaka ni ka Voice of the People Party ka badan jing kerman ya ka jela jing klam dak miet nanti ya kan no jing onong simat handai tak mensim jaka jing kit kle ka mensim jaka jing sngokhya ngalarung rengkap bat kini ginong yang jaka Voice of the People Party banyak trai banyak kit ya kani kan lengkor jaka jaj benreu tadi kata ka bala pelong yang mangandan bentah bat ka Voice of the People Party Om kila ya dari perlu di mana nalu kisnam je dang don harga GDP ke buat. Lah aku tahu aku buat sedang dai tang nang perman ke klem no mesti bakinga nang berka GDP. Oh kadai ba evangelis namar ba kalong kundi
ya iba ardan marway ngashania naman ngatip uri-buri balongkom no bat pihi hadu mentala lai pau tam kisnam kanong rem jang uba ardan ke klem kan ya hadu mentaru uba ardan klem kan ya na kanong rem uyeng skam hande ya ke parti hi nadu ko por bidan ha UDP HSPP ru ki parti hi ngam shania ya ki nongelam ngam shania ikitu ki ken hon judan ha ke parti bat ikru kom pentri kam ke jangki hande iba ardan marway ngashania teli bat ngai i ngalai i lupa ya kalawai ke badan jingkerman ling baju ni nongelam ceng jadi kata-kata ko ba la pelong nga bangan scam baik bari ba ardan pat kumni bakal long ti beta Nomor ba mata ka nya kru ni kedai nak daw wadon kena election. Pat kumuan ni kertong se ka ai ka jingir i jam kaya break buat kena election ka wa pila cepat ba benterwa ki ai kimat ki ba sekarang cepat ba tanggap yang ne ki thong terekam ki ba na terwas ki pila apanya tu hindat ki ai kita ki thong terekam ki ba terwas cepat ba por kilepan tersa. kama kemat idol cibun kimat kiba ke parti kalabuk mah ba ngintrei hadian bagi job ke election lak dai ke MDC ne legislative assembly ru handai ka ngasuka ban anuk sah ni mah kamat ke baningkong ke ba ngaju sotenap ban ne chopai ba ke nong rem jok parti na kwa ban jura chopai ba ban hikai ban yathu ban keren ni pai ba ke ni ko kamat jok sencha ke khadar ke bakhoi ke basuba kata kadai ke bangi jura chopai ba ban ngi angnut balada upai ba upudiang yang ni yakun ban wan ra ke sencha khadar ke bakhoi ke basuba pat kiwi pat kimat kiba dan kampanye keren mokom ki isu jong ka ni ka border di border issue kiba ya dai bat kan ni ka kiba ya don ka jing ya dai bat kan ni ka district council ke bat kiwi pat kibenta kom gini ki jing kenram apa ka rukom terikam hagi district council lakalong naka legislative lani lakalong naka executive ki babon ki pat ba ki tep kata kadang ke jing kenram tam ndai tangkata hendrai kani ke jing kenram jong ka district council kala hiaru hadu ki hima hadu ki snong ki thau jika dikata ka ba ni ko ban ra supaya ba ban ya thu kita ki jingja ki balada ja pat kilong ru haju kapor kum ki map ki ba ni ko ban pensau supaya ba badan kam kerke bande ai kita ki map badan hakmat jum Phi pila cepat ba kerda panai kedai tu ba. Pila se ban anuk sa ke ai kita kal ba phi i ba dan kam mat na thang ya kejing terekam district council to ka haki district council ma evangelist ke district council hak jingsha kadai ka sti ka baklan ban ya dai ni kum ka chai ban reu te ni don kam hak jingsi sha ngila di bandon ke jing kli ke jing sokya bang ni don kam ban klan bahaya ka yaki an juga district council te ka baning kong ni nem pa ekran ki an dai ngai ba ka baning kong ka bang don kam ban klan ya ka district council ka baning kong ka dai ban klan ya ka pelatan ka juga district council da ka bang la ban klan ya ka pelatan ka juga district council ngila kan ban pentelun ki kam ki babun ki badai na ka district council shadu shapok ki shnong ki thau hadu ki pat ba kata ka dai ka wei na padang ki jingdon kam ka ba ki ki mat ki bang la ban klan ya ki district council mo nang ta pade ngaju perkhat ru halade ma ngas tadi nga puli nga wat jingtep ban nga perkhat nga puson ru ba padang ki kwa ban klan ki district council ni don kam ru ban klan ya ki nong trai mo ki staff ki don ka district council napa ni don kam ban ai ke jing hikai ke training wat igini ki nong ki klik no sen charge ki snong ru ban klan ya ki kenang ba ngila ke ban pentelun ni ki kam ki ba hapo je ke district council bagi nong ki berhenti bagi nong ki bayaj bet ki nong ki baklan ki nong ki besai ki nong ki bakut bakal nong ki jing mentoi bet tam ka bentar ba kaman power la bon kaman power ha ki nang ta bade ma menong kumno ngidon kamban apa klan tu ia ka judicial power jong ka district council ma ka badai ban pet iki mo ko duma ki ba ha hapo jong ka council ma ki jingmudui ki ba mangi ki pai lum la ban ong bet mangi khasi mo ke mo ko duma ki be dai bet tang padang jong tum ki khasi ki ba ka high court kala ai bor kerpang ha district council kita ki ni kelompok nomor ba ni kimat ki ba don snow don kan sa nomor phi lai ru sopat ba jong kamai rang konstitusi so ki don empat kimat ki ba long konstitusi sentrit ba ki ong sentrit ma like pernah beli tu lihat ki kimat te ba evangelist ki ba yadai bat ka konstitusi le se ken long particular kamat hi ba ka parti kalabu kalom kilong ye keren ba ya ka isu jong ka jat kan dia brok koi
Namar ngi snu thu shai. Ho ngi di kinong ilam po ki konstitusi ki jongi lalu paj ba uji tingi kadai ka kamram begin pej ya ki kam ki badan po jong ka konstitusi dai ha ka ju ko poru ngi snu thu bala dangi pen klan ya kini ki isu ki bakta ya ka jaj ben riu salan sar badok gawai kam dan jing begin pen klan ya ka mairang konstitusi ru Kamu kilaj dah kaju kamat ke ba. Ujung ka jat benriu persong thu ben pat ba dah mai rang. hoi da ka ju kaman jong ka jaj ben riu ngi le pen su thu ha po ka mairang namar ha keleng jong geni ka ma khasi jaj ya ka jongi ki beriu ki di jo hi ngangit scam ba ki beri ki badan hapo jang snong mairang lani ha ka hima khat so prang la bandong lani ha ka konstitusi mairang bat ki beri ki badan hakiwe pat ki snong kam le pher tham karu kom tri kam ha ki snong ki thau lani ha ki hima sima bat kom ta terma kadon ka menong no ka common system ma kani ka ju karu kom tri kam ka ba ta ye ki snong ki thag badan hapo kari ka si je jangi barok ka wei kadai ni makadang ki kadang su thu ba ngin ladangin pen klan ngini keren be ikimat ibangin pen klan ya ka jela ya kan ni ka jaj beriu jingi brok hoy kam don jinge ban ka mairang konstitusi kan klan lang Ni te berwak ni kon jong fi hang ne mai rang. Kila la bunong la don ki veteran ki ba halendet ketong ki kena percaya. PDP ya la don ba men ba la job phau sen don ri MDC wa la job mentau bade na seng NPP cũng no pat ka respon yang pat ba bade berkejutan kera jong. menta te ba evangelist ko makalama pi ling ba kila pathai ko boru ipat ba hi ngai i ba na du kan ni ka election MP ke baladap ngadu ki election MP ke baladap ki pat ba hi ki babun kila adap kila ai ke jingkershan kum tu ya ka voice of the people party ban ngayo sngo ha bangalek keleng keleng snong ni persyang bandrung kenok kan cerot baro ki bam ki wei ki pat jurum mdei bang sarang deng ye thu e jing sisa magi beriu ki pensngo ngi ki ong ba pat judan bandrung ha snong jangi meno dei tang mapi ni persyang bandrung bani selok bani kran ya bat kita ki pat ba ha ka bayi dei bat kani ko voice of the people party kan nong rem jaga voice of the people party ka jing angnut ka jing temu ko jangi na kaliang jaga party tekawai ka ba ka kubor ka ba sutana ka bang snow ni pa ba kalong baik ba ladangi kendu ne ladangi me kendu ya pi kandidat ru mangi la da prai lupa na du ka MP election ka baladat ni la ai ka jing kersian ya ka parti ka jong ping la ai kersian ya ka voice of the people party bat mentaru inam kan ria sono sonoru nin don baik bat ka voice of the people party bat na hani ha jaka jong ni suka banyak ku EP kendiat le si penemi i tham ya ki pat ba jong i bekemi seki surat ma kini mi pat ba ski snong ki thaban pen song shit ya kanika election la kalong na nu ko parti ru bat nam khmi lenti ru na ka parti jongi kendai nga tips scam ngai scam ma ka mensiem ka barham jong pra jong jing i yo pra ka don baik haman mati pat ba masong snong ba ngai scam bat wat kitu ki bedan hakiwai pat kiken huon ru ki bedan hakiwai pat kiken huon ki balapan pa khmat ru makiru ngai tips scam ngai scam ba ha ka mensiem joki ka don baik ya kanika jing pen ki jong ka ding ke jong pra namar ba pi habang ilet ciki pat ba ngim julet ban thok ban syukur le ni ban lamler ni ban kular ka bening kendau ni kular ka bang kular cupai ba kalong baik bal de pat ba uji dingi min tre hap min tre sitam tang kata upai ba utip te upai ba ubishar yang ni upai ba ubishar ka voice of the people party na do bakam pertai haduk menta kadi mar kata kata bang saong ipi ba wat kiti gibriu ki mo di nong kersangi bedan ki pat parti ru menta ngong ipi ba ini ki artatien nomor kemensim jeki karham baik kemensiam ke jong pra ke ngamdon kan kono ka jing artatien bagi pat ba jong ke bukilasania akan ke MP ke voice of the people party pat ngangit scam ru bahaduk menta empat don we ru babi bo kersian ke voice of the people party akan ke MP election ke bamenta ke ngangit scam ru bagi ni baro ke bal kersian ni kini ke long kinong trai ke banira kubor ke ban mangyala pelan ke ban nang ya wer lan ki we pat ke parlok ke bedang artatien pat ngangit scam akan ke kenti ke bamenta ru kinanong sibun kinong kersian ki batang wantan kersian ke voice of people party Nama ku ne pi ong ba la dai somlau se perman ne kalau jumlang giman sen pertai. Pada sepila ban yo ban ya thu kendiat ka ai ke jing ri dong fi terekam ban setengah ke ba. Nak kamu cek terekam boros ka tu ke bodon kam se man ra jing la ban inu kusa kendiat beri ban ini ba. Ba evangelist mo habang ipet nom pengin ipet mutai karukom penterikam bagi kompentelun dikam karukom penenkam di pisah tengkah ke distrik konsel ni ya ka jing kendum kendam ha karukom penenkam ya ka pisah tengkah limba kini limba si AG report ke badang sudah ban ai ma kini
kendiat benar kendiat senam gibalik no ni ya kejing penon kam bakla ya kepisah tengka te amdai tangkat taru idan ki kendum kendam ha kabai dei bat kejing tungkam tungjam ha kejing sisa ngaru ngadu kepor ke bangan samla ngaju ngidan ngamju yo ngam dapeli jemut han ha kabai dei bat ka district council ten rei hap pedeng kata kepor ke ba nyeksai bani wat kam jam ngaru ngadai wei na pedeng samla ba kami nanti bala dadan nanti la nela dadan nap bengi apply kam lam hapok ke district council dengan ong pi ngadu kepor bangan samla hadu kan ni ka khlemat ka mamta ngampak juga na bakadan ka weiru kesien ke baga district council ke khot advertise ha bai dei biki kam jam la kalong kan no ke puas no ke berit hadu ke bahe hadu menta kalong kum ni ke belong tikai ke belajar PE hagi diki kimdiat bana ke belit nama PE ka you ya ke jing sei madan ha bai dei bakar kom tungkam tungjam ke bom hok PM dei tangkat taru ke basnusi lele kalong ba kata ka kom tungkam tungjam la sutung lembu leman bat kita gibal arung hantai bapli ki nong trei ki staff kibala tungkam iki hantai kimdan watang ke kam bantai ru kila syusyong kila syubam tulok tikaniru kadai gawai ni pedang ki jing pensap ya kepisah ka jong pat ba aga jing sisa la dangin nang ban penan kam aga ta rukom ke balong sistematik mung ila banang ke banong bet ngitung iki nong trei ki balong bet tik na bata ka kam ndai na ka bentaban ai tulok na ka benta bikin trei ke kam te ka ba lat nang ta mo ka tu kepisah ka ba lesimo ka tu ka access ka bangimban kam ban chutum lemu lemang ngimdan kam ban siu kita bang isu tung lemu lemang kata kalau dia benda kecil mentoi kan cik pai ba Nasa yo ngau badan ki kertong ki ba. Le cepat ba pun terwai la de. Paraki bisa terwana cepat ba. Jit yang ngam ra ki school ngam ra ki hospital ngam ra so ba. Sebenarnya cepat ba ban. Terwai cepat ba kini kimat. Yu ka hajing sisah te ha ban kong marsin ya kran sepang ke election marsin dong yela election kema ha jingmut mo lese ha jingmut jong pai ba la ni ha jingmut jengi kong kandidat ru kadai ke development ma ke election kadai ke development dan dengan kami pindah hadian bangala ngala darung ha kan ka jendi jong san partai ma na de pis no ha to ko por bang ami pi bang darung kan bar dan dai kai la pini ngalang ngasdang ban study ngasdang ban puli kemno kanika election habai debet ke MDC kalong kumno election habai debet ke MD kalong kumno dengan ikadan ke jingi PHP hoi kebala amati ma lese ngidan ki kertong ki beterwa ban ai development ma ban development te kalong ke bas ngotenat lese la ngila kamta te ka jing sisa ka kam jang district council kam dei tang na ka benta ban ong ban sina ki an ban skhan ki an kam dei na tang na ka benta ban pek ya kanika mang ban penek petsa ikini ki reti ki dusto ta ka bagi dan ki ang di baklan tian dai district council ka donru ya ibor kat kum ka bor district council kan bakala ban trei ki no ki infrastructure ki development ma ki infrastructure kila ban ki surap kila ban ki school nama ka bakalong ka don ki dan ki school na trai pipitip ki dan ki school ki ba ka district council ka kalabu ngam dakan mau than dai ki dan ki school ki ba mencam ke district council kaju sangi ki school bagi dan tu kena hikai bagi district council ke siu tulong telese ngate nalade ngam jura sekipat ba ngam jura ai kata ka mat ban pular sekipat ba kai ke bang pular sekipat ba kalong baik ba bagi ki jet yang ni kum ki nong yalam dan ni kum ki syakri bantre na kata kam ke jempi interest tom interest hak kan dia kata kam bat ya mo kata kam kat kum kata bor kepala penkup ini teh district council telese la da nila bande kata development kalong basu tenat kasyong ha jing klan jong ka platin ka jong ka district council bat kasyong ru ha kumlo ni lum ki khajana khana bikin dan kan ko liki kan mo ni penon kam bakla kan kita pisah ka bawang amne lara ka platin ka jong ka district council ka klan mo kidan kipon giba ke sarkar India ka ai direct ha ke district council lara nginang ban penon kam kita lese nila bande kita ke development du bang ba ke district council kam la bande nila bande ke development du kata cepat ba pun terwa ya ina kedan empat jadi nomor sentong buat per election cepat ba wan pang pisah nak kertong sedar nak keladan yang bekai bapak ba wong ai bajo nomor di kun election tu pas ai pisah sponsor ikan kedan nang kamdan ya ka bakum kita te ba evangelist sisien ba filami ban election kan kam julat kum kata kedan baik nomor kipat ba thi kam par khui gitu ka ni ka jumut jumpa ka berem kadang sahi gitu ka berem kipat ba si senong bau di kandidat kemut penguan baik nakanu nganum kedau ya nakanu ke benta nakanu ke gon rei kindan baik dagi di riu simat dan ni dagi di kenhuan ru
kindan baik banwan pan jingerat maki hantam pan pisah idan bagi pai ba kiba pan pisah tenre kumba nila ma nakaliang joka parti kanong rim joka parti kumtu kumba nila pensngo ski pai ba ni kwa banya ya kan ni galenti da ka bakoi ke basubana mar ni kwa ban pensngo thu ti pai ba bakan ni kam dei ta kam tang ka jong ni bau pai ba ru un su thu bakan ni ka di ka jingkit kli jong ki pai ba kadai ka jing sngo khia jing pai ba kadai ka kam ru jong ki pai ba namar ka kadao ni ko abo pai ba ru chin ni jing ki kum ka kam la jong kan ni ngim dei ki nom no ngim dei ki kan ra jong ni ka kam bangin ngin ai pisai pi ba pen kershan ni nak bata ka kam jong kan ni kam dei ka kam jong ni le chu pai ba ru ngim ong bang le ban pan kam no pai ba bon kershan ni bangin yo kam district council ni le chu pai ba ban ya thu ya ki ban terwa ki bangin long ki syakri ki jong ki bangin nong ki hinong yalam bi joki ha ka dik tma lalu pai ba ujiet dengan tristom nak benta joki kamri nam ta ka jing to simet janga lani jang parti bi jing rok Apur bagi raban kun ni kan nak ka itu yang akan nopur sedang pisah biasa bagi naruh piong ba kan bisa mlong tu banyak kan nga nga chicken mau ya kata kawai mo ba evangelist ba don mi palok janga ba hadu benta ngirang ya lang ngirang iya ngirang jan hi ka palok janga ngam julak ban klub ha kapor ka ba ngadang yo thaput imak ka kesin ka ba ngala sedang ban imat te ya kata ke jinglong jingman jong ni ke san partai ngala sedang jing ban i kata ke jabok jaban jong ni ke san partai ngong yu pen sngo yang ai kan ke kien ong ba nem la ban yele election lano ru klem dan pisah ngang ong em ngai sa ngong la don nu brio ba hak la da mangi barok ni nyat hak la bi ban me kata te kata ka susa tengah ka jingkren bat haka jing lese haka jing po sni mo kita ka dei landu ki arpos nam menchua ki bala lek no ken rei nga menta pade ke bala jaling ba ko voice of the people party ka you can kalong gumba pen orlong gitu ke jing po sni ko jonga na dak kemen cisa ban nga sim ye kan ikara ru bong eti nga sim ye kara da ke jing kit kle da ke jing sokia ba da kara rang ba nam tan ke no ru ke jing tien nam tan ke no ru ke jing arta tien te manong kita ka jing dan pisah te ngam dan pisah kan itu kiti ngam dan pisah sibut mo ni ru ki bay tre nang tre makana kita ki kam ngim dei ki high level shu ang bay da ka basai mo ngim dei ki high level ngim ya dan benta ka jing dei ka bajan be kita ki high level te ngiyo ki kam ki baret baria tang ban shu yo iti mo i bay khao i bay jaj bay nep bay school khun be te ka sulong kom tang issue telun da kata ka jing ka mai ka baret ka jangi ngim dan sibut ke pisah Sementara abangi telun yang ni kam banit campaign keleng-keleng mah mong ba kam dan ke jinglot karan cibon ke jinglot mah ka bede bat ka pisah tengka ten rei nga yu ngapen pa ba jing ak blek ka kerpang yu gini ki parlok ki bejam bahi ngasan ki bejam ki jonga kinong kersan ru kinong kersan ki becit raham ki jong pra ki ba i chisha ya ba i chisha ka jat bede ban jing kli jat bede kita baro ki dan bentalam banya kersan ngai ni ka kam Mudai pat ba dai perlu kita fi ke bayar rab by one lah benar. Kata tak basah kibahiye ngasam kibahajam jonga kini barok kibahiye ngasam mau kiba nakaliang jong kayeng jong ilok jonga nakaliang jong kayeng jong imei jonga kini barok kia kersan ya kani kakam ke jonga nomor kini ru kisngu thu paling bakani kan denti jong voice of the people party kamdei ba ong na bata ka jing to kayeng jongi handai ka jing to hi kan nong ya ka jai dia brok oi nomor kini kisngu thu syai bahai kata ba maka jai beliau ka em kayeng jangiro automatically kan em kamdan jang atien te ndai tangkata ki parlok ki badan hajam ki ba kwa abanya dan bentalan ban ngikit ya kan ni kalen kor jadi dan itu taru kies nok tilang na bata ki jinglut jingsap nang ta ki dan pat sikiri pat ba kiri pat ba te keleng kat cabang indai daga jing sngo e ban ya kersan la nong kitip ba ni de ki kandidat ki ba ngim bris pa among ngim dan bisa le setang man sia dan benta ibai syala ne ibai umpnyang kali bapli kia garap ita matiru ke dan betaken te kalong kumni ko kalong kam dei kam ko jang asimat ngi bek da kadai kam ko jang pada utre la di ule la di ki bar khai da kalong kumni ko kalong te ngam don jing arpatin do banang ni sakma do kalong pa kani kadi kam tu pada sim jigit kli mangi te ilong tak sakri bat kum kita ki nong yalam banyalam hakat ma jang pada kan Kalau semua kita kimat thong ke bin anur ke bin ina jang fi sepukun nga ail ase kena ka kabu ba finkren so pat ba jang kamairang kala se ban pan ase ka din kerja kai kamar bakti pensau nga ail kena ka kabu tak boleh sibun ba evangelist kan ka
kabu kaba kani kalat kaba PPI ngabangan mo ngan apil si dipat ba bi kinong song snong jong kamai rang konsensi brok kawai ho nga kabaning kong ngapan map na pi balik se ki don sibon ki paralap nan ki parasnong ki parthau ki ba khmi den ti yang bangan darung ha ki yeng ki sem ki jong pi bangan kendu personal ne kendu markhamat ipi mo banya slok ha ka bai de ba ki campaign ring ngapan map na pi bangam la bande kata pila sngo thu hi ka jing yar jong ni kamai rang konsensi kisnong gi babon ki spa tali nang ta ka lenti ke bejangai ngila persyang hi benya kendo ipi ki pat ba ten dai nyimla bandrong ha ki ying ki sam jong pi tele se kadon ru ma ka ba ki pat ba ki pen sngai nga ki la ban ong ba ngam rung ha ki ying jong ki la ne ngade bri basarong la ne ngam la ban khublai ti we pi we te ma yang aku ki pat ba bi janga ngam don keno ka jingbot ka bakum kata henrei kasulong ha pedeng jong ini ipor iba nya bun kam ye telun namar kisnu thu hi mangikum ke parti nyimdon ye kita kinong trei kinong bela ki banyila ban ai bainong ki bani rap ki kam jengi ki babon hi ki kam ki bangming ki bangi ngi de ban pendap ha ka bay de bat kan ke election ki de bat ki ba manga ha ban de na de simat ringkap bat ki kat tu ni ki parlok ki bedon hasnda jonga te kam de ka kam ka basuk banyila ban pendap ki kam ki babon de namar kata kadaw nyimla ke ban kam du personality nyimla ke dandrung ha ki ki sam jong pi rei na kaliang jonga ngamdon kanu ru ka jing sngo sarong lani kanu ru ka jing sngo jiet paralok lani pe chilang khamat yeno ru hagan ka puar ka mamantar u sesien lesi pnem thau ya ka jing bom ya kendu bat nga ka jing bom ya syamat khamat bat nga ndai sim ya kan ni kum ka jing kentu lani ka jing ai kublai pi baro ki nong song snong jong ka mai rang konsensi pada ka ju ka por ngak ban ker pat pi ba kani ka dei lesi kala bandai ka klip mat ka ba kum ka jet bere ngiron kam banda puson ngiron kam banda yathir ngiron kam banda perkhat ba namar kandai kani le sekarai naga bata jinglong jingman jaga jat bele ko jangni shwa bangan pen kot ya jingkran janga ko aban kerpa ipi ko ba pilijiet yo new MP jong pi hakani ka MP election ka badang sudap ngangai skam bi babun na paneng jong pi phimsim la babi ha ba pilijiet yo new MP jong pi but PE le bagi la pathai ko bor beper bo ni unong yalam jangi ulakran ulai sa naga bata jinglong kam jangi ko jat ben reu but mdei tanga tanga nong ipi menta udang ya pentelun ya sibut ki kam kiban dei ka jingmen toy ma limba ka sarkar India ka balai limba jong di MP jangi kiban sawan cikisno ki thaw jong pi hagini ki kindiat banai kiban sawan te ko ki parlok bi janga ngakwa ban kularu khmat jong pi ka por bala da pijit yang abang nong usyakri jong pi hang te district council nong nong ilam jong pi ha ka thma jaga jat ben riu ngakular bangan trei hitam ngan trei hap khnang bakan nong ka jingmen toy na ka banta jing ki pat ba jong ka ri ba ka jat ben riu ba sa sien ko ki pat ba bi janga na ko ba pintu ipi ba pinjit ya ka voice of the people party ba nga next kam nganut ban ong hakmat jong pi bala pinjit ya ka voice of the people party pinnem ba be da lele ru em namar ngin pat jutop ipat ba menoru ngin top hiru yu pat ba ngin ino yu pat ba ngin dan hasin ba jong pat ba ngin ye kun ngin ye tresitom na ka benta ka jing to jong pat ba bat na ka benta ka jing sngan to ka jat ben riu na ka benta ka jing kerman jo ka lawai jo ki khon hab ki beret ki jong ni khulai sibon sa sien ipi bara ki bapet ya ka channel ki ba no kinong kersyam bat kumjuru ipi ki bompat kersyam ya voice of the people party ki betang artatien ngaya wer ipi ru kumju akan ka por ka bamenta balo ka pijit ni kum ka voice of the people party penamba be kanong ka jikir khu ya ka snong ka thau ya ka dong ka than ya ka mairang konstitusi pada ka jat ben riu hi barok ko khulai sibon John all the best thank you khulai sibon ba evangelist te mentap sai ke jing kren danga bat iba John kita bon sekue pat kertam ke bangin setara tangwan ra sini mentangwan pigi bompat subscribe kena ke channel cuma subscribe betul ke ba layu i kena ke jing kren sama pen phang lang sekue kini ya kren jing boleh sih buat